Karibhoy Area Welfare Association kan penlong ya kajing Yakob Mare kabakat 1 kilometer kajing jengai na umsning auditorial hall sa GS Road umtro ban penkut pat ha umsning auditorial hall kabanlong ha kashitarik ubanay jeliw ar hajar ar pusaw in sedang ha kapor saw baji menstep kani kalong nakabentaki kentay bat kishin rang kiba kat saw snam shalor ya kani ka marathon la penlong nakabenta banyalap ni ban ai awareness halor ka jingkta udrok ya ka imlang salang kamtam meki khna bat ki khon samla kumtala weria baro kinong snong joga than ribhoi bakin wan shimbenta ha kani ka marathon banisno ktilang baginla banyele persha bat rat khong ya udrok kandon ka prize nakabenta kinong job da ka song pisa bat ka certificate bat ansa ai ki certificate sha baro ki bala shimbenta ha kani ka marathon ki bakwa ban shimbenta ki de ban register yala de haswa ka arpu pratrik mentau benai arajar arpu saw da ka basu WhatsApp ka kerteng kerta bat ka snong jong pi ha ki number bala ai harum pra khandai nyau saw hnriu iwe not ar san san khandai lai hnriu ar iwe saw lai hnriu san pra saw iwe san khandai not ar nyau iwe khandai pra hnriu lai ar iwe nyau iwe Tina kalian karawang nishim ya ka sinjam ban penlong ya ka marathon kum shibenta bangin rakhe ya ka International Day of Drug Abuse and Illicit Trafficking ka banlong ha ka shitarik jong obanai June ar hajar ar saw hapo umsning te hakani ka sni khot ni wer ya ki khna ki baladap khat saw snem but karta shaneng nadu ki samla ki longkemi longpa ki association baper ki seng samla shnong ni khot ni were phi bapinya snok tilang ka jingthu jungi ka long bangin ya snok tilang ban pen sngo thu ya ka jing ta jong udrok ha ka imlang ka salang jungi ka balawan ra shisha ka jingma ya ki khun ki kti jungi ki bidang rit karta kamtam ki kun samla ki bidang day banyat kalenti ka bejrom haka jing im ka jongki tingi khot ni weri pi baro banyeshim benta bat kane kan day betang na ka benta ki ribhoy kadong ribhoy jongi hi barok away ki basim benta ikani ka marathon pen register lupa yaladi dak bapha ka kerteng karta bagisnong ka jongpi ha kini ki WhatsApp number haswa ka arpu pratrik umi arajar arpu saw ka jingjingai ka long khat 100 kilometer ki basim benta ka jaka ban sedang kan dei na umsing taun darbar sadu umtrau pat wan penkut pat ha umsning auditorium hall ki nong sim benta ka por ban report ha ka sitarik ujun ka long ha ka por saw biji men step kan don ru artli ki kategori na ka benta ki kan thai bet ki senrang kata ka long khat saw snem shaneng inong job kinyo e ka cash price rengkat ki certificate bat kumju ru ki basim benta kinyo e ka certificate khudai sibun